आशिक हूँ मैं दिलदार हूँ वाह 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 आशिक हूँ मैं दिलदार हूँ वाह वाह इस दर्द दिल Ke besut ke batamai jongka India Best Dancer Season 4 menta kemet ba pinsio I ba ustip un sa pangki win ya ka stage hi baro ka we. Pat menta kemet ustip un pangki win ya ka stage jongka India Best Dancer Season 4 da ka ba urwai da ka sur ka ba bang. Ngait video I hi ha ka por barwai jong ustip kumno ka stage ka win baro ka we. Pat menta kemet om tang ba ustip urwai henrei un sa chadru rangkat bat unepo. Kini arngut kin sa pangki win ya baro ka stage jongka India Best Dancer Season 4. Nomor ba ya bentahi tang kini ki arngut ba ki pajba ki idbha ba ki pajba ki kersan bha unipo ba ustif. Barkane ka jingshad ka jong kiru kin sayo ka best performance ha kane ka jingshad ka jong ki menta ka met.